Kediga por ke bentang awan shame bandwai nam dan jitu baro ke bawan shediga rusan ji shakri jo Kut-Apphira ban sngap hediga khubor go trai ke badai por bakediga ya ke por ka yom ga bangidon penshai pun snotu ya baro ke bawan shediga rusan go trai kren kidio snow ke surga jme puli ki khmat bakin jo mesim ngagar khu ye kido baro ke baju sngap hediga khubor Don gibamla shampangla snoto Henry trying a roman kren penshai de gabor ga juman simakhoy hake kardenge jong Jesus Christ khon jobling a driver kirkhui bi baro amen to philong gibala kirkhu ga jong try hake ba snap de ga khubor kabangadan bania benta playing jumpy kabanga ai kirtheng ka Gasa hake jingïathuhlypa aseng nong rim da ki kitab U Sephanaïah kalalong kabar gir khot ning kongru san ka jingjot ki hima ki bamarjan tuyelum lang batuyawan langken kopi ka jaj benri ka khlemrai kat ba ko hukum kampat kha kat ba kampat litno ka sngi ko mustad kat ba ompat ngat api ka jingbitar U Trai kat ba ka sngi ka jingbitar U Trai kampat ja halor jobi to wat U Trai pi baro ki ba loy loy juga khandau kibale ega jing bishar ju to wan ega hok wan ega jing loy loy le se on buri ebi haga dega sngi ka jingbitar U Trai Naba on kyntait no ega Gasa bat ka Ashkelon kan longer jaka kynjah kin be no ega Ashdod haga ba shiteng sngi bat ega Ekron on rat no Kordit ebi ki bashong harud ka duriaw ka jat ki Khereth ktien U Trai kalong pyrshah yabi ka Kanaan kari ki Philistia ngan pynjot yabha haduh ba amdan bashong hapashu na pring kani ka jingïathuhlypa juni bril jongoblay wong yaga Gasa on kyntait no yaga kabamot on ino on pelat no on ino marwe U Sephanaïah no Yathuhlypa ubaka kerteng ju kamut bana buri of Jehovah hidden of Jehovah udai na kalong yung sim now tning nagatmay bawan udiban long sim hakahima Judah Henry bulay ulo hot pen bani usha gajing shakri kum nang Yathuhlypa ki jingmut jong U Trai ki medai bega jingmut jong Sephanaïah adan ban ongru shapi ke jimut jong U Trai ki medai bege jimut ke jompi pilawan wan naga long yen ke jat ke kynjah ke tmei no tning jong ka no kono ke jat kam jat jing trai ba pidon henry la pila kala bamot ba ngai ga gospel jong U Trai Jesus ublay udan ke plan ke jing thu ke jing ke jompi bani alam ha ga linti ke man ke jong ublay pendem ha ga man ke jong U Trai ai la ke jong ke jingim how try Jesus Christ Hallelujah. Uni U Sephanaïah ulami perthai ban kreni ke khubor ban Yathuhlypa hagi snem senshar jong usim Josiah usenshar men bau dang long rtau dang khna ula shong ka ktien bau Sephanaïah bau dena ka long sim uyo ban rong ban kreni ke khubor ban tilenti yo Josiah bau ya ka lenti ka man ga jong blai bau dumiu pre jong blai Sephanaïah Ukreni ke khubor ke beningkong ke ju ke sngi jo ke jingbitar jo blai ke mat pring jo ke khubor ju ke sngi jo ke jingbitar ke jo blai pyrshah ke hima Judah baru blai wong hakata ke por ngan wat ke Jerusalem de ke syarat bangan penshitom ye kita ki pri ke balar ben na ke jialang ke ba ong hala ke dono U Trai unong le ke ba bhalem ni ye ke ba sneo ubre wongan wat de ke syarat ye ke Jerusalem ke bala ja Kibalar bende ke jing baman de ke kam sneo kam baman ublay ka ban ru ke bala ja daga sharak ka jung man sem daga sharak ka ktien jublay na ju ke bala ja ublay wan ye bi pila ja siglaw ba bangiu ju ka perthai po pila ja nanti pila kamalan ki phim tip shina bania U Trai wan ban ya shem ba tibe ke sharak ju ka ktien ju ublay ban wan ye bi wan ju ublay
Kala kabamut. Nabalangim kalabamut kata sngi kaba U Trai kala jan baka penkolo shibun. Wat ka jing sawa juga sngi U Trai baka borken. Urlinyar kathang hanta. Berkhor baka sal juga lalu kaba kom. Kasngi jong ka jingbitar ka jong obalay. Hagala nong kaba ka nong ka jingïathuhlypa. Ya ka jing jot ki hima kaba marjan. Kibabur ki hima la jer ktien ni kawai na ki hima kawai ni kiri ki Philistia kiran shibon kinong ba hapo jong kini kiri ba kawai ni kinong ba kari ka Gasa karku muni uno U-Sephanaïah lenong ba kar ba san wong Kordit ibi ba shong harud ka duriaw kabon harud ka duriaw Mediterranean Sea ka jat ki Khereth ka ktien U Trai ka long pyrshah ibi ka Kanaan kari ki Philistia ngan pynjot apa haduh bashong apa shuh ki Philistia kari ki sembah Khereth ki balawan shong hangni ka kitab Deuteronomy lenong ka baar fulay gong kyntait kita ki abim ki bala shong sa hasarim haduh Gasa kita ki kaptor ki balawan ni no nagari kaptor ki la pynjot no eki bagi la shong sa ka jaka jong ki kawan na kaptor ki kaptor kini sakawai pat ke keteng henda jong ki Khereth ki bihar pateng na Misraim ki bashong Egypt Genesis sipola nong khalai ka sao ka kaptor lakam dagi babun ki start puli benia bakare ka Krit ka dolan nong ka duriaw Mediterranean Sea harum jogari Greece ba shiteng jong kari Libya kemudian Afrika kini laong kidi ki sembah jeben rio balawan Krit ban jok thama ban buhai shong Gasa balatip hadin kom ki Philistia kumbala puli Deuteronomy arfonai Genesis sipola nong khalai bakasa batungini puli ka kitab ju Amos lanong bakhandai dan khot kabahnyo phim long hanga kom ki Ethiopia ku khol Israel U Trai kalau walam no ne emi ki Israel na kir Egypt bari ki Philistia na kaptor bagi Syria na kir ublay wong ala walam ki Israel na Egypt ki Philistia na kaptor ki Philistia ki basa kaptor ka dolo ng Krit ong ka ktien jong ublay ka shiti titos ka yethoy ka jinglong jogi ki sembah jeben rio titos iwe khalar uway na ki hiu na U-Sephanaïah jogi hi gang ulong ki Krit barbor kilong ki ba lamler kini ki merak khla babaman ki ba jalongo ki ba alhia ka Gasa ka jaga shong gini ki jeben rio kamde ka ri henry gini ka lingkhot khandau ba jalong sepsni jong ka duriaw Mediterranean shati ka ri Israel ba shati jaga Egypt ka Gasa ka ri ka ktien Greek na ka ktien Hebrew asah sa puliru kitab gong siem saud khot arusa Jeremiah arusan dan khot ba arpo Gasa kamut ka jing khlan ka jing scam ka kendro scam lapalat sahaja senemi ka Gasa la sunshare ka bon ki hima ini pe ka Gasa bar ki Israel khandiat por ki Israel ke liyo korup ya ka jaka kan kum ka kitab nang shari we khapra hadien par ki la duno Joshua khalal nong khot balai Samson ula jenra ik khadap nar Gasa bal hadien bala kemi ula lilam sya Gasa sepuli ke kita nu bishan ba khandre ki Philistia ke ri obat ya ke jaga haduh ki por jong Samuel hakidi ki por ladan ke jing yale ka ba man la ka por ha ka bi sun sharu sor bos im debet apren ki Israel ba ke Philistia ha ka sinem shi hajar bisil la job de ki Israel us im Solomon bahadian pada usia Hezekiah puri kita berkong iem saulanong thut arfuya bersam ars iem kat prar ke bafra haus nem news pa alai pau ka Gasa kala long ka benta ka balaha hakahima Assyria hadian pat hapo hakima Greece aga podium iem Alexander haus nem khalai pun ribisi ka Gasa berki priu jongka la penjot balatei pat hadian kendak senem ki Roman kilatei ya Gasa bagi la IT ya jingpunya jong Khereth saki Egypt ke liyo sunshar ga Gasa hakisnem kakandai spa san buprado kakandai spa en ripinyo hakisnem ki bahadien ya Gasa layo pat da ke Israel da ga bakni da ke Egypt na do snem kakandai spa en ripinyo tak adu snem kakandai spa kakandai pusa
Haka sauteri ubana jumang ka kana spa kana busa. Hapo ka saskular Gasa Jericho agreement. La IT ka Gasa haka borsensyar balatip kum ka Palestinian Authority. Yaga Gasa latip ba itho kum ka benta jogar Israel hi hadin balakani negi Egypt usam ka kana spa an repnyo. Tak haduh banda IT no haka borsensyar Palestinian Authority. Ka Gasa haki siga ba haduh ngidipe. Nadu senam arjar nyo. Yaga Gasa lakni bak sensyar daga seng ga bami bak jokum ga seng sain perthai henry ga deipen ban ga seng leno bashirhe kani ga seng Hamas kabala seng house nem ka kana spa prapanyo naga jingïathuhlypa ki Palestine ga Israel Hamas kade ka kintin ningkot harakat al mukawama al islamiyah kamut Islamic resistance movement kani ka seng ka sensyar don bori ka Gasa manta la kan rusnem nadu rusnem arjan nyo haduh manta arjan pulai nadu bala sensyar ki Hamas ka seng bala kershan ba aibut dek Iran ka Gasa ka lalong syat khari ka Israel haduh manta namar ka temu jenrat bat pendu ya ka jatmen rio ba igari Israel hi nagama joga perthai kadan kawi ka ktien Hebrew Chamas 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 balakno Hamas kabamut kajing le jubor bat kajing sakhilam le kani gaire thik bat kajing long kani ka seng pentrim hagapor nawa shwa kajing bisharu blai daga jing shleum la pendap ka pertai da kataka Hamas CHAMAS Hamas kajing le jubor reka khandau ka lapor snio khanu blai bala pendap ka pertai da kajing le jubor Genesis sendu kharwai Yemi singi jong ka jing le jubor ka perthai kadang ka jing pen ibor kadang ka jing le jubor haka perthai bat ki lanat kini pai ba Ramadan lama jing e haka perthai jong ka jing pen ibor ka perthai jong ka jing le jubor kum bakal long ki sino wa kum takal long kata ka juan khunu brio Matthews aru saulanong khana balai pinyo kan sapoi ka por kat kum ka jing thulu pa Isaiah ba anamyo snow shuh e ka jing le jubor ka Hamas hakiput Israel katkum Isayan report Kut-Apphira anam yo snow shuh ka jingle jubor hakari jongpa ka jing pendu ba ka jing pynjot apo ki put jongpa henry phan khot ka krenro jaba ka jing penim ba ki khadap jongpa ka jiaro kani kan jate haduh ba ka jabir Israel kan kelak bemut kan phai khmat shobalai menta kampat shimla kalabmut kampat shimla ngai U Trai Jesus Christ tak napoi ban pendep purai ke jitu lupau Isaiah hatuan pendep no pat ke jitu lupau U Sephanaïah sebagai jing'i no ega Gasa menjaga dan ke tmah ke jiale nadu kene ke jing hiar tmah jingile no Hamas sikibenta ke bersyati juga Israel ke jiale kabala nang penkha ke jiale na syati juga Israel na syas ni na Syria, na Lebanon, na Shati, bargaru ke jing'i jom kini ke jatben rio kibalawan shong shlong hangne kibalawan na creed kumangila puli mene ki jatben rio balatip kung ki Philistia kibala shong shlong kini ke jaka kidan ber ke jing'i ke jingit khliba ke kamram jing'i kibatip U Trai kalong bantuai nam de ke jingpatim kajong U Trai ke jatben rio nama gilanot kiri ki ba titu lupa jung U Sephanaïah ika Gasa on ino on ga ktien ga jung U Trai on kyntait no ika Gasa shibantana ga ika titu lupa jung ni ubri jung U Sephanaïah lapendep dau harud jung Egypt sepuli kitab Jeremiah dan basau pinyo hadian padu Alexander ke Gasa kalaman suban ke jingkala haduh bangi puli ke kam apostol pralanong Kut-Apphira kala kalalong rishap ke por de hadian bagi layo bagi Israel ke lapun kalalong risai so yaga handreina do bala IT biang sigabor sa Palestine hakaba ki Hamas ki lakni pat bansen shar i ke jinglong jiman kumbakalong menta ke ne jaga bagi meta ga jingpet
Shong kibriyo na shate juga Gasa ban pet sharom. Namagajik kan atma kan ang jur. Nakamda jonga bajbi kiba imir ki sngi kiba menta. Kiba snuthu kiba por ka yaba ka ayon. Hakan ugal yang indon. Ublay ka bang indon ka liang jo ublay ban dwai nam de ka jimpen im. Jogi jet ben re kiba ka pertai. Haparay ki sngi joga jimpen dep ika jingïathuhlypa ka ktien jo ublay. Dwai pan U Trai de ki jet ben re gen shem U Trai. Lanjudan shibon ki jet ben re ki shem U Trai lemba ka jingïathuhlypa lemba ka jipo sni U Trai Ekron. Kalau bemur kinget hega gospel giwan U Trai Jesu. Kepercayai kanang ya mare set segajing pendep ke jingïathuhlypa ke ktien tu lagi cuman ki thama bagi wepat ki jingja ke nanja ke nem snio. Bak kani ke diga kabu bangin yalap hega gospel jung ke jingkar ben apre ke percayai ke badu jingkar ben. Lada dana brings bi ke bampat kalau bemur ke bampat nget au Jesu Christ kalau bemur pilot show oblay. Nget hega gospel ke betho ega jingyap ke jingtep ke jmi pat jung Jesu lagi pop janga bat jmi Jesu dang im kan jar bonuru ban khot kerpat ega kerte U Trai Jesu on pen im kelaka bemot khot kerpat U Trai Jesu on pen im U Sephanaïah ongkom ne lana ga baar wat pi U Trai wat U Trai pi boro ke bodo juga kendo kibale ega jingbitar wat ega hok wat ega jingloi loi le asian bo ori fi ega singi juga jingbitar U Trai Kasngi juga jingbitar U Trai ka mat preng jung Sephanaïah. Kasngi juga jingbitar U Trai. Ka kham kren ki sngi jingbishar jo oblay si ka bag haduh. Wat U Trai ka brang laban shem U. Kani ga por ban wat U Trai. Le sian bu ri fi ka kerteng ga U Trai ga kot ka scam. Wat U Trai Jesu. Ka ga jimpen im ga jishang ga jada ga jingsuk ga jingmen ga jingjathai. Kekerteng U Trai kita kut bas kemare U Trai Jesu wan U Trai Jesu Jesu Yeshua kamu unong petim unong pelai ubalas lay ajung ubalai uliat keleng uliat babha ban petim ban pelai ban pekiawan no Jesu